Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki record jong ka Meghalaya Schools Welfare Development Association Central Body. Mendagasngi kila libin kendo yu Myntri katanat puli puthi uba ala kemendrembui. Banyak ren halor shibuan ki mat jingdawa. Uba HM mar banyang habakren shikila pathai kubor ulaong magajing kendo yu Myntri mendagasngi. Kalong ben Pynsngew hu halor gajing Ïapher ke Pisa baki yo na kawe ke Skul ba Ïarap ke Sorkar shaka weipat. Nang ta ban dono ke pay structure. Nak benta ki Nonghikai kata ban ai ke Jingïoh kat kum ke kedan puli ke jongki ban kershano ki permitted school ki bahadu menta ki dang ap ke Ïarap ke Sorkar. Nang ta ke jindawa jongki kalong ban bu sangut ki Nonghikai hagi school ki baduna khna nadu primary hadu class 5 kat bai ki school ki babun khna kanyat kat kum ke PTR. Syuk ban Myntri kam ni ke reservation policy ni ke roster hagi school bekersha ni ke Sorkar kumjuru ki la Pynsngew halor ke jingdan bun ki Nonghikai ki bombat yo yak NIOS certificate. Nakliang Myntri ula kular ban pej benya ikini kimat jindawa jongki Nonghikai. Mendagasngi ngila ya kendo ya education minister malak menrumbui haka jingat kendo jongi ngila ya keren ya kini kimat kibayadai bat kaneka proceeding ka bangila sumet hi mendagasngi jadi ka badai kat kum ka jingyalang ka bangila deblong haka strik Oktober hapo kasi national parhol haka ni ka proceeding ni don artli kimat pengungsat kata kalong ka propose MEG bat ka ki issue ki badai bat kaneka memorandum ka bangla sumet haka sau tarik April 2006 di halal kani ka mat ka peningkong ka badai bat ka propose mek ni don santli ki benta ki bahap kongsan ka peningkong ka dai ka jing Ïapher jong ka amau ka Pisa ka Nonghikai bo hapeng ki edit school bo ko fitip kita ka amau ka pakai sanction ka Ïapher na ko ka edit school sa koi pat kata ka digawai ka baar pada ka pay structure ka jing don no jong ka pay structure na ka penta ki Nonghikai ta ka pension nongrem ya ka length of the service ka jing tray ka jongki nang ta ka qualification ka jongki pat la ban petrikam ya kan ni ta ka badan ya ka basic bat ka DA kembang labu aka memorandum jongi di kabalai pede ka dei ka ban ai biang ya ka additional sanction ya ka grant and aids na ka benta kini ki existing school ma bat ki permitted school kiba hadu menta kidang Ïarap banyo ya kata kajing kershan ni kajing Ïarap jong Sorkar ko fitip menta ka school ka badan nadu LP adu secondary kala badan du kasangut Nonghikai di kajing Ïarap pidan tang arut laingon dikum kan nepi ketika mat ka bang nilai ekran kamnya nata kawai kambat ka bang ekran kadai na ka benta ketika state jongi ko ba kadai ka jaka ka bang tip ketika hilly state ka bakan thup ik snang ki red ki badan tang arpu yeng lai pu yeng ti kan ni ka bha ba ki school kindan ne ka PTR ka belong 1 is to 30 mo kan ka badan ti ki snang ki red ki la bandan spo khasan ngot ki khana hoi ka class tingi ong ba khana ba gini ki school kinyo ai ka quality ngidai ban consider na ka penta jongki balak pulu ban ai san ngot ki Nonghikai nadu na pre primary hadu class 5 kumjuru na ka benta ki school ki babun khana pade ka kania ki kum ka PTR tingi ong ba oi ka jing thung ya ki Nonghikai ki bala long qualify ka de ka badan kam ka de ka por nang ni shahmat henrai ki kerpat ba ka de ka recruitment process ne ka reservation policy bat cross system kam de ki bat rekam ki de ki edit school kata ka kamat tinang ta shu ka bangla ekran ka de hanor ka de issue ka bedai bat ka de ki jige joki Nonghikai ki balik ya ka training NIS na ka DLF hadu menta kita bur ki Nonghikai ki bapat yo ek certificate joki kita ti halo ka de kamat ki la ekran kum ne ba na kala joki ngin lum ki jing ngin pha shaka Sorkar ba shaka NIS na kala joki ngi salik biang ban intervene chatai ta rengkat ta ka recommendation ka bang ini na ka government ti na kala jo minister la ay ka assurance ba sa ai recommendation na ka banta jongi pagin kan intervene ya ka kam ka badai ka issue ka balakta habslam na ka banta joki Nonghikai